ngarap da kajing sngo yu blai sa isen ni ka por ka mantai ka bang yo banyak keren pat pi leng ba kane ka kubor step aga ni ka sngi ya ngo yu blai bang yo ban pen sngo shapi na ka sngi na ka por ya ka tin ka jong blai bat kane ka jing angnot ka jongi bang inom snap ban ya lap ya ka tin na ne ban hikai ka tin ka jong blai tat hado ka sngi ka jing wan ka jong trai ban ngai habang yo sngo bat bang yo sngo ka ktien na nget ka ktien ka pinkala ka ktien kalong ka bor ya phi bat ka shisha ya ka ta ka jing sngo tho ya ka ta ka jing mentoy bang nget ene ka sngi ene ka ktien ya ka bangan hikai ya phi nget ka long ka jing mentoy ya ka bangin sngo tho shai ya ki Nongkhryiem baro bat ya ka jing shisha baro an puli ka ne ka pon na ka shti ban kong shaki koren ka lonong ba nyaw ka khot ka ba arfu ar bat arfu lai ka ktien ka jong blai ka ongom ni namar utau mraw yo balakot hau trai ulong balai luit ujong trai kum juru utau balai luit yo balakot ulong mraw jong kris asius pa kenye phi daga dor tiwat long phi ki mraw ki breu ka babel ka ong hang ni ba utau mraw balakot hau trai ka bomot ngide ki mraw ya ki balakot hau trai ki mraw jong soitan ki mraw jong ka pop ya ki balakot hau trai ngilong ki balai luit hau trai banamar bengilong ki balai luit hau trai ngilong de ki mraw ki jong kris ka bamot hi ka jing shisha ka long be bangi hingi de ki mraw menchuang ngi de ki mraw ki jong soitan hendrei namar bala khot yangi dau Jesus Christ kum tau ai ngi ki jing lai luit ban menta namar bengi lai luit ngim de shu ki mraw jong soitan ju ka pop menta ngilong ki mraw jong kris kan mau ba ka kerdan jonga jong phi ngi dei ki mraw jong kris bada ba ong mraw ka bamot hi ngi habban snuk thu i ka kerdan bo mraw don hok ai rum yaladi habangi ong bo jisu de utrai ka bamot ma u de utrai jongi udei ma u uba on yangi la ne ma u uba yo kenti yangi la ne ma u balong trai halor ka jing im ka jongi bat ngi dei ki ai ki mraw ki jong u ban habang ide ki mraw ke jong ko mraw ngim don hok ban kli jing kli ne ban sai la ne ban le da kum ne de kum tai kum ki mraw ka kamram jong mraw ka long tang ban chupen ka ongo bet hala u jong kan rat ba ka ne ka dei ka jing shisha ba manga bat ma phi ngi de ki mraw ki jong kris asius pa ingi la thiet ingi de ka dorba aga barem da ka snam ka jong u hang ni ka ong wat long pat phi ki mraw jong ki breu tading ta habang ilalat na kakti ke jong pop na kakti ke jong baman na kakti jong ke jingyap habang iladon na kakti ke jong trai ngim dei pat ban long ki mraw jong ki breu lalat no soitan tamba kan mau bangim dei shu pat ban long ki mraw jong ki breu ni hap ban sngo tho bangi dei ki mraw jong kris tading ta kaktin ke jong blai ka ong habang dei ki mraw jong kris kini kalonong ka ba khandai ke khot ka ba arfunyo ka ong henringa penstom khop yala ka met bat ngayalam mraw ya ka ken yo ba kumnuri kumnu ondang lala yalap hakiway ngan Shillong yaladi ubalakan tat no ka bible ka ong hang ni ba ngihaban penshitom khop yala kamet kamu yala ka jong kamet ngihaban penshitom da ka bangin ring maraw ya ka bang nyalam maraw ken ya ka kabumot mdei ba kamet kan le tra yang ngi lene kita ke jingku abrai lene kita ke jingkwa ki ba kan jado ki ba kan japerthei kin long kan rat halor jongi hinrei ngihaban song thu ngihaban ring marawi ki bukum kita an puli ke ne ka por ke sitish ki nong rom kal nong ban rio ne ke khat ka ba khat ar ka ong gum ne ka ong wat ai ba ka pop namar kata kan senshar ha ka met ka ba yap jong phi wat ai ba ka kata pop kan senshar ha gai kata ka met ka ba yap ke jongi ka babel ka ong iya ka ban ko ngu iya ka ha kita ki jingkwa ja clear jongka ngihaban disiplin yeldi ngihaban ko ngu yeldi haga ai haga ta ka hukum ke jong kris omshu haga ta ka jing syukor ke jingkwa abra ke jingkwa ja clear jong kane ka pop haga ta ka batrai kam haga ne ka met ka bayap ka babel ka ong no wat ai ba ka pop na mar ka ta kan senchar ha ka met ka bayap jong phi ya ka ban ko ngu ya ka ha kita ki jingko aja clear jongka lemni wat IT no ka de khot met jong phi ha ka pop kum ka atiar ka jing bom hok henry to IT no eladi how blay kum ki bala im na ki bayap ba kita ki de khot met jong phi how blay kum ki atiar ka hok u blay ukwa bangingen IT ni ka met ke jongi kum kita ki atiar
jong ka hok mdei ka atiar jong ka pop tadi tang ko aban ong ifi ka ni ka sngi ka bamenta nga ingo yu blay ha ka jing sha ngi dei bi kim raw ngim la ban chin che ka taka position ka jongi ngim la ban chin che ka taka kardan ka jongi andre utrai am khot ti ngi kim raw ngi hab ban sung thu i da la di bangi ngi de kim raw ka jong Chris ubris ujisu khot ngi bangi de kim raw ka jong o andre ka babel ka ong bula ting khon ngi bangin long ki khon ki jong o tadeng tangim dan shu yau tau men sim jong ka jinglong mraw ya ka bangin shep tieng ong ka tieng ka jong blengan pulia ka ka por namar phim shen la pdiang i ka men sim ka jinglong mraw pat ya ka ban shep tieng ngim sim la pdiang pat ya ka ta ka men sim jong ka jinglong mraw pat ya ka ban shep tieng namar ngin shep tieng shu ya ka ai minta namar bangim dei shu ki mraw jong ka pop ne jong soitan Henry ngi dei ki mraw jong Chris bat kum ki mraw jong Chris ka babel ka ong kum no hang ni Henry philap pediang yo men sim ke jing ting khon ya bolayal yam karpat aba kopa utaw men sim ke nyupla shairing kat ba men sim jongi bangi long ki khon gi jong blai kum tala dang ngilong ki khon ngilong ru kinong yo pateng ru kinong yo pateng u blai ken bat kinong yo pateng lem bat u Chris de la shisha la shitom leng bat u an penon borom lem yangi ru bat u ka babel ke keren shai kata ya ka ba ngimdan shu ya ta men sim jo ke jing shep tieng ya kata men sim juga jik tieng kum bangi long mraw men shua em ngim de juki mraw Henry utau men sim ba hapo jongi si sim ngi pediang yu trai ngi yo yu men sim jong Chris ba si sim bangi yo yu men sim jong Chris utau men sim de shu men sim ngi jing shep tieng Henry ngi yo ita ka men sim jo ka jing ting khon ngi su thu bala ting khon ngi dau trai bat habala ting khon ngi la ban khot yo blai kum ukpa u aba ko pal ni ukpa jongi de shu kenrat Henry ude u ukpa jongi bat habang ilong kita ki khun jung u ka babel ka ong ilong ru ki ki nong yo pateng ken lembat u Chris ginong yo pateng u blai ken bat ki nong yo pateng lembat u Chris de tading ta kumbo Chris u yo ya ka bor ban senchar na u pa nga kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka bamanta bo trai u pen long ngi ki ngi de gi mraw jing shan ri la khot ngi na ka jinglong mraw sha ka jinglong khon But om tang shike jinglong kon ula kentius no ningi shakata ka kerdan kum kisiem bat kiling do. Kisiem ban senshar kiling do ban shakri. Talada utrai umra ingi shakata ka kerdan ru em ngi ngimpoi shishay. Dei ma u bara ingi shakata ka kerdan kum kita kisiem ya ka ban senshar. Ban senshar ka bor jingdum ka bor waman ka bor saitan baro. Bat hagawai kaliang pat kum kita kiling do ya ka bangin shakri ya utrai tading ta pa banong fi ga ni ka sngi nga sno komen ban sno tho i ga ni ka way ba ka de tang jinga e ke jong trai bala ting khon ngi bangilong ki khon gi jong blai bat bura asno ngi cha ta ka kardan kum gi sim ba kiling do andre ha ka jing shi shal ne ha ka banung kong ka nongrim ka jong i ka dei bi ga ta bangi ngi dei ki mraw jong Chris tading ta ka e bo Chris u ong da pi ong u jisu de utrai de utrai jong no de utrai jong paramarjan le utrai jong ki wei utrai jong a but about jisu de utrai jong pi ka dei pi tang ban chupen ka ngo bet hau klem ka no ka jing kali klem ka no ka jing artatien re tang ban chupen ka ngo ban penret bet yala de bat ban discipline yala de kum kita ki maraw ki jong Chris amshu ban shep tieng ki breu ni ban long ki maraw jong ki breu ka ban duai ha ni ka por na ka banta jong pi ban aingo mana ka jinglong maraw naga pop naga jinglong mraw soitan ba ke jingyap mentala khot igi bala jit ingi shaga jinglai luoi bangin long ki mraw ken ki jong Chris umraw u balai luoi hau Chris umraw ba kala long ukon bot usim bot uleng do hau trai duai ni ka por menta trying ai ngo eme ko pai ni ka por ga ba kodor ba ka khtin ke jama ke kai ke egi ki bejiliu ya ga bangin smuthu ba pleng ni dei tang ki mraw ki jong me trai Remem shimla khot ingi ki mraw remela kentiu ngi sha ka kerdan mengilong ki khon bagi nong yo pateng kan ki jong blai bat ki jong Jesus Christ kan bangi aingo try ngi long ki nong yo pateng ki jong me yo pateng ya ka khandau yo pateng wat ya ka beneng bagi yo pateng ko kan ra try ya ka bangi ne sensharu lembadu Christ kum kita gi sim bat ki lingdo aingo try Jesus ka dei tang da ka jinga e ki jong me ka bangi la ban long kum ni kum bangi long try man pesul tho ni khon jme ki sngo tho ni ka wei bakim dei shu ki mraw jaka pop dei gi sim bat ki lingdo bala kentiu yapi dau Jesus Christ bat da jinga e ge jong o adwa nga ker khu fi ni ka ski finom long mraw shu aka pop finom long mraw shu ki breu finom long mraw shu o saitan en reif di sim bat ki lingdo how blai
Dua yang khui fin rum ta ka ski fin yo ni ka jing lai lui bat fin kan mau ru ni ka wei ba ka kerdan ka jongi ha ka jing shangi dei bi kim raut ban shu ka ngo bet bat ban shu nget bet ha u jisu dua yang khui fi ka ni ka sngi ka teng ka jong jisu nong benem amen bat amen prana ka khui fi ha ngin saya syempat trau nang pen slek fi nang pen kam fi ta ka buram jo amen